Nakamtaki video hakeleng ka perthai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong ka channel. Ka perthai ka perthai ka kulmar ka perthai ka jak ka perthai ka war ka kalathma tang nak benta ka niam tang nak benta ka dustur tang nak benta ka balang de tang ta him doni era ki blai perthai nei u blai perthai hi bi pa jong phi bat ka blai perthai hi ka de ka kme jong phi lat nang tam doni era ha ka jing sko thu jong an nei dan blai ra perthai ngai kenduk tangi ipa bat i mei ki blai jong a perthai namar ngam ni kenduk ngam yu ira Lada pinang ban buram ye imei bat ye ipa bat imei kata pinong breong ne perthai kandai ka jing yalap blai jong phi ka jing kran blai ka jong phi bar ko nei ka long tang bat thok breong bat ban yo mentoi la dia tang katahi kata ka diga ka banga ngasiam bat banga ui namar par ko ka jing hikai ne perthai nei lada kamdan ka jing onong nei kinom thau sare ki jat kandai ka perthai ka perthai ka kulmar ka perthai ka jak ka perthai ka war ka kalathma tang nak benta ka niam tang nak benta ka dustur tang nak benta ka balang de tang ta him doni era na ta daw ong fi kret chua kini ki ke bro khot handai to bat hala die pirim sngo thu hala die ngangan ong ipi ki blai perthai nei u blai perthai hi bi pa jong phi bat ka blai perthai hi ka de ka kme jong phi lat nang tam doni era ki bible ki koran ki gita baro khot ne ki bangi puli ni de ban sngo thu hala die tang bawat ju mane blai yau nu brio lada ya ukpa la jong phim sem la buram ya la ka kmi la jong phim sem la buram kam dan jing mut ka tok jing le rong ban ak mane blai hing perthai kam dan jing mut toy na ta ka daw ngi ban sngo thu ba am dei bang kran bakla ngasiam ya ka jing sisa na ta ka daw ukpa jong ahi udei ublai jong a bat ka kmi jong ahi ka dei ka blai jong a tang maki hi ngai ya kan do ne perthai ki blai jong a ndrai ngam ni kan do blai rang ne perthai nak ta ni bang kran ben blai tang bala dai ka kmi bot ukpa hi thim khen ba ki dei ki blai jong phi kam man toy ka jing mane ak mane blai ki jong phi kam man toy ra man toy ki dia barang khot ni ki dei tang ki jing le rong sudan nei ba sha elam bakla nak ta daw ong phi ba ro khot hin de dami sabar ni ki ne ki holy spirit ki ne ki bri ba tang ba halayeng pan tang ka huri hura nak ta daw ong phi kam dan jing man toy ban le rong ban pen i rong kini bar khot ki de tang ki rom phong ki yeng mani ka jong ublei hi ka tempul ka jong ublei hi ka di ka man sim jong phi jong a tang ka tai ndoni area ko blei sibun